Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ngangam sutu u tau high level. Sembut Menteri Rang Bak Jela Bak Preston dan Song hakas ngit hok deng ka atrik unai luar arajar arwar ula ong ba kitu ki badan keti ban keno ba ka jing shalan ya udawyong ka dei tang kitrong jong kita ki high level ki dei ban wan chakmat ban seiru bat ki kerteng kum ki saki ki sabut khanang ba sarkar kandupla ban shim ya ka senjam da ka ba penstom ya ki ba pen khan an ha ka jing kram bela pathai ku bor ba Preston lai thu bagi dan kumbalai hadu sau kun hun ki pulit enforcement ringkat bat ki pulit ki batalasi ki trop bakim dai ban ket palat puat na ka arpho metric ton khnang bakan umbu jingma ya ka jinglong jingman jong ka jingking damsai shu ula ong ru ba don jingtip satya manu kita ki high level bat ula kamru ba ya kene kentian high level ula yo jingtip ling ba kilat pathai kubor la arngut len laingut ke enforcement kisabit ban check ia ke bengita rengkat bat ki polis ban make sure ba kam de ban cross ya ka arputon namar katuk arputon ke bahai kalong ba including ia ke body kam de ban cross ya arputon lem kupta ka dot ka threaten ya kan ka lifespan jo ka bridge nak ka down na liang jo ka transport department ndai shu baki shu ai tang da ke jing tho ten rei kila post menta ya kitu ke enforcement balarijia badon ki drop ki kali ki ba anda kila thau anda kila shem anda kila detect ba la komno kinsim ka stern action against them penong kolong ba ngangam sutu u tau high level namaria kata ro nganga se cutip lamba ke media dengan asum penong ba pi ki media ba pi tho ya kan niru da verify ba kamu tu high level name say kita high level kena mungkin pakem ki kita ki batu ki kita ki ba don kata ka involvement man ong ba yakit saupo san poton yat nang ni nasrok nang ni na po umyam ndai tang ta na kamin root makanaru balada don kata ka illegal movement of drugs ngatrai ndai reban ong bersu kono nga somonong haba pi keno rubat kesebut kasaki kesatar kenang ba komo pi action ni deban sim na kliangka state government te ka ba ara ka bidei bat kata ka kesuk ngam tip amar ngong epi nging la ai construction ka ba climb ba kituki officers ki ba don duty but police but enforcement namal ngong pi kini ki inspector enforcement ngim jubu ong sia ki inspector enforcement menta ka tinggi bu you ki inspector enforcement rengkat bat ki pulit bakin le ka don kam ban pentingna ba ndai ban cross arpho metric ton ka ba kentup ya ke jingkia juga kali bakin yat nang tin apo ka jingking ka jingbom nan mata kalau namar baya kan ni ka dei ka jingking ka ba naduk mensua ka ba ong no la take over lemba jongka national highway markati la tip ba ka dei national highway te ban ong bangin restrict bangin le mangi kam don jung mode namar ya kan ni ngong pi la hand over ban peniat lemba jongka nahai kabadeka national highway of India de maki kiba kit kli kiba le na dong sodong wat la da kade mengena ke jongi wat la de ke jiking ka bangile ke check dam kamin dam ten rei ngong pi ngimban se ba ni na ka misel ni namla ban le ye untinless la da ngio isi sia ba ka technical report ko ong bala se ba mlong su close down kata kan ya da kumita rei ka technical report ka bangio kalong ba na kata kadaw bangi restrict ya kanika karing ka pasti na ka laipo na ka saupo poi tang hadu arpo ton ka ba katar kadika crossway ka kentup bat ka jingkia jong ka kali ngin kren saya ka jing stiutan suro ka ba ngak sngo ba ba tip pi ba ya ka work order la issue ka NHIDCL ka khot likely ki package ka way ka package ka de ka binandu nang ni na po serpi hadu hang teha poslong haga bakila ai ko bokoda ngatrai how ni benai menta dan bok baka beneng kanam pentut ju kin sedang no ia ka ban repair
ya katu srok hadu opeslom nata shathe shamlem bat ka bakhadu shathe shadauki ka ban narum prusla shadu shadauki ban le ya ka repairing work la ne ban sna bahai katu srok kat kum katu pasai ka ban don banta imat pingam tip namar baik kane mende khot tendar mangi ya kane naman ngila IT saka NHIDCL te kane NHIDCL kala de khot ya ka komong kala de khot ya ka tender bat ru kila alot ya ka jingtrei tingam tatip baha kanu kamu tang bolong bangla kenapa ba ya kamon kamu kat kum ka estimate ka ba kila dengan kermen scan makan long ka babit rupiah arkitek cumi kebenengkong ule katu suwi kebenang tu na ba don katu ka buting jongki sipai yang tu kila alik kabian tenri anangi pha bade ya ka report siapa ka GSI ka Geological Survey of India ki kilek ya ka ban study ya ka soil condition but na dong sedong te na kalian ka GSI ka ai report ba umlong ban le nam tu namar ba ka vibration lani ka blasting kaba lada nisna ya tu jingking kala berkata ya kan existing ya ka board jo kan existing jingking de menta ka ka second option ka bengile kalau ba niat menta ngila sedang ngila IT ha unu architect la sedang menta ba survey downstream shati chapo nama kadon ka tu jingking rim kan tambah kam shati chapo but nakaliang jong unu architect ulas ulale survey but menta ka survey jongki kadang ya ha ka ba verbally ulah pentip yang ngaruh bakal feasible banle ngin mi hakatu ko surok ka balai chapo ta industrial estate nang ta kan mi pada shathe chapo kan mi shathe sha mari cross ke jikik pulit ke bengong katuga don katuga ta ai katuga fabricate tu kan cross chatai kan cross ka meeting point kolong hadin bla cross ke katuga jikik pulit kan sabi direct situ